Kani ka World Sunday School Day kumbala ya bandruai mo. This is the day that the Lord has made. Kani ka sni ka mutruai ura penlong. Ya kani ka sni baganong kata ka sa World Sunday School. Ha ka bang baro ka perthai ka rakhe kani ka sni. Baro ki bangai ha ka perthai ki rakhe kani ka sni ka balong ka si ka bakrau jong ka Sunday School. Peter kani ka Sunday School as dangye ka na po England na uwi lagi break jong play baru tahu lang Robert Rates na po England baru niras dang ka Sunday School ha po England na marbelay ui gajeng sakamagi kena ha ka tu ka snong ka bawran ka glucester ka ba ushong ha po England ki kena ka si Sunday ki shwe shang makia ki shwe le kai ki shwe mid ki ai but you kani ka jinglong kini ki khon khana ha ka to ka shnong ka palong i u bo on wai ka yem ban khot I khana ban palong Sunday School bani ka ek tin ka jong play na kani ka shnong na kani ka ri ha ki snam jar news pa prapo ka sedang kani ka Sunday School lengba jong breu jong play but suki ka roi kani ka roi but kapan shikwe pe ki ri jang perthai but huni pori India jero yoban stang house nem shija pras palai dan ki shakri ki jang tuai jang William Curry be kwe pe ki par ki jang u na po Calcutta la stang ka but na wan hali po jala jung ru kum jola yoban rakhe ki sni kum ki bangai kum ki khon khana jang ga balang kani kare ka World Sunday School but ka assembly ka bo ka child department Sunday School ka bo ek team ka ba nin yo banyak kerana kita step ke benda kalong na ka team kalong na ka city for ka beringkong to selani san kalong dekat ke bakat nyo but ka sub team ka ban yo banyak keren kalong ublay un JUBAB kata rasim na ki kitab Syiem kat pra kalong dekat ke ba arpo hadu ke ba sapu sani kata gadi ka tian kerja ublay ke ba yo ban ya selok hagari step bereng jong pi khon Sunday School jong ka balang pada pergi jogi kom ki bangai ki jong play te kani ka por ka menta na yo ban puri na tian ka jong play na ka kitab ki Syiem na ki kitab ka beringkong ki Syiem ka nong ka ba khat pra ka khot ka ba arpho du ka sa pusan rengan na ban puri kani nambar ka jing chrom kani ka nong an bule ka tang khandia te haba welija ura wan record ka ba huai te haba welija ura 1000 to pai ba baro ula ong sakat no pat pingyang nang ma habreng ar gi jingmot aro tuai ulong blai to bodium hrei larau ban te to bod yauta upat ba te shamir juba ya usigen tin ru kata gari ketian kerja play shwai ke bani yo ban ya shap khamar tuing pandai ke jing diwai atwai bado play jumi badabi ke benang be khandam ni ai wo ye making go pa ba order atwai la ba score king shwai be ye ketian kerja me when you board satan ke board me jipin we atwai ke nam na ban ban we ke atwai be dan ban shakri me again stem drawing la it hami ala ban ngentang hami aga temu jisi atwai amen Kektian kerja play ya kabaliyo ban pule na kitab ki Syiem kenong kitab ka beringkong ki Syiem kenong ka bakhat pra record ka ba arpho ter kai ka badon hamni ka subject ka badon hamni kalong ublay un JUBAB kata ka subject ublay un JUBAB kalong basuk egi kum ki khana Sunday School ublay un JUBAB ublay juni bang shakri uri ublay bakraw ublay ubadan bor ublay bakraw ublay badan bor JUBAB ya ki juni wai ki juni but kai ka badan hangni hagani ka text kalong shaphang ka jingale Elijah wai ni ki prophet ki jong ublay but ki prophet ki jong bal Impet dia dekat ke beringkong ke bagi dalam pure tu ya ka Andre ngan shutuk ai ke badon hamni wa ahab urus Israel bas yutam lagi Syiem baro barka lokku jung ke Jezebel
kani decibel kadai kanong penyap ya kini thuru pa ke jo try but kadla penyap ni sipon kini thuru pa ke jo try but hagani ka benta hagani text ka body open kren don sedang we Elijah marwai don sedang we Elijah marwai unoi thuru pa ubadang idon ki wei pada kini thuru pa ki ba ubadaya uwei ni kinong senshar aga yang Syiem jo ha open ri eki she's pa ngot open ri ka wei ka kren san po wei ka kren baru ai ki besai ki tangda ka tangda kupung but da ka uta ubadaya open ri ite ki prophet ki jo play rei ha ka ne ka benta la yo I ba tang Elijah marwai udan banyale ba ki prophet ki jo ban but ei ka ba don hang ni kalong ba u Elijah pada wa ba ni thoi pi Elijah ulong wei ni ki shakre ki jo play wei ni ki no ki thur pa ki jo play nani hak ti na wei prophet ki jo play ba play la say u hadien jo Samuel barang ite ku Samuel mo barang ite ku Samuel play la say Elijah hadien jo Samuel hadien ka jing let no jo Samuel u play say Elijah ban teng pa ka kam ye thur pa ya kata ka kami thurba kata ka prophetic movement kata ka kami thurba but sedang bat karoi kata ka kami thurba hapren gitu ka por but haru kini ki sini ki bementa u Elijah ula ong ga khot ka ba ar khot ka ba huwe u ong ki pai ba ka ba mo ti khon Israel but ki wei pare ki pai ba ki beran ka ko por wa sakat no pinyang no hapre artli ki jingwat sakat no pinyang no hapre artli ki jingwat ka ba mo ki khon Israel ki mani lang yo ban but ki mani ro yo blai uban udai uta ublai thau kan mamu uban udai blai thau kini ki khon Israel ki mani rengkat yo blai ban sutu rengkat yo blai berengkat ro yo blai thau ji ine ki blai thau khana ji ye asar shlong ne ki blai thau bi se penjen ki road to ki surok ki don ki mandir mo khamtang ki lenti ki ding road phiri hang to don ko wei ka jaka ka basna ki blai thau te le iru ki temple ki mandir ki ba adon harut sebab kidai ki blai thau kidai ki ban la kini ki ban ki don nang bat thai ba chinrang la kha ki ko wei pe tin asha ki blai ka thai ki blai chinrang phini ki blai thau ki don nang bat thai ba chinrang dai ne ki don shibon ki jat shibon ki khmot shibon ki ki to ki blai thau la amru ba ki khon Israel ha ki ko por ki la sha influence ele shakta ha ki blai ban ha ki blai thau haga jingmani blai thau na kata kadang u Elijah ong ye ki khon Israel haga tu por ong kan no pade phenyeng ngo hapring an ki jingmot aro thwai long blai to body u ngela do ba long blai to body u pai ba sham la JUBAB shikan tian ru kata ga de jinglong jing khon Israel haga tu por agi long ki mani lang ki blai thau ki mani lang yo blai ru ki mane lang u blai jini ulang u blai bathut shan ye kata fin now Exodus ar phoganong no khat ka san u blai jini ri blai bathut shan haba pi shakri u blai kwa ba phen shakri ki wei pare ki blai kwa phen shakri ki wei pare ki blai marula ong ngalong tang mga blai bat men shakri thai la hi kata gari ka tian ka jo blai kwa ba phen shakri ki wei pare ki blai thau ki blai thau hagaliga ya ga joi ga manda ga mod ga jimani ga joi ki jang ga thai si sunday ni mane ki kam ki jang ki joi ni mane ki jing thai ya ga jing jai to ka tur ga jing mana blai thau ga jing mane blai thau ka ba kan jaman sen ni mane ki kam ki jang pen jang ha ga si ga jong trai ga jing mane blai thau ban bernia shali ber shatai ga jing ga jong ga jing mane blai thau but ban mani ki jang perthai ban le so pha itu ki jing mane blai thau maru blai ong ngam so tanat ki khon ki jonga namar udon ya ka udon ki jinte beri khon Israel udan ke jinga te namar ki khon ki jong blai udan chini ki
ura jia ki nadu dang sedang nadu pasdang ka pathai nadu popol Abraham ura jia yang Abraham balik ka pateng ka jang Jacob malangi khon ki jang dong kwa ki khon Israel bikin mani ki wei peri ki play wong di tamang ha batik mani tang yang hi pin mani long kum example kan ai pin long kum ba phi mo ni pa jang phi imei jang phi la da imei bi pa jang phi kim dan ki jing ye de phi kim dan ki jing ye de phi so si da man phi kwa ba ki kim ki pa ki ye de phi so to am ki kim ki pa ki ye de phi dan ki so si dan ki jing so dom man sem balai imei pa jang imna pan ye de nga kum juru blai so si ya ni jang khon ki kim ki pa ki khon ki so si balai ki khon kim na pan ye de nga da ta ka daw kum juru blai so si balai ki khon Israel ki mari ki wei ki blai ngadai tamang blai bat kalong kum ju ki kemi ki pa bat ki khon ki jadai bat ki khon ki kwa ban yo ki jeng ye mar ka liang na ki khon bat ki kemi ki par kum ju balai ki khon ki janga ki yat na ka man ka jong ki kemi ki pa balai ki khon kim na ban ye mo kalong kum ju hi ka bo blai ye blai don ka ka jing ko na ki khon Israel kwa ri khon Israel ki mari tang ye bat ka daw ong sakano pinyen habreng ar ki jingmot habangi wan shi ki just say model brand ke jangai kum ki long kum ki khna le kum ki pala here asan ru wan chi to sel khat ki jing bot ke pair dei ne am don ki wan chi to seng tang ban su phai mei pa jangai dei ne am na mar bi mei pa ong khi te le chi to seng khi pha le chi to seng ni shu le na mar bolai na babatiang dan em breng ji ki balong ta ta na mar batiang i mei pa and rei ha po do no brem kwa ban le chi to seng da ai bi kan show i mei paru da ai aphotan ka kitchen bam no hlendi kilong ta ki bobito dan ki khna ki bolong ta da ne phi phim long kum ta phim long em kum ta ne phim long kum ta ha bai mei pa la phai phi ban dai chami yang ga jong blai na ngai be phi lai da ka do no baro om gai be pen su phai no ilo en re pi pen su pha yau blai na mar phi long ki khol ki jo blai mangi long ki Israel om dei ki Israel hi no ka bnang manga ba phi ide ki khon Israel ki bagan jam sim ublai ula chi enga me phi lamba ga jing pen em ula pen em i mei pa jo phi ula pen em ngi ru paro na ta ga down ki long ki khon ki jo play maru play kwa e ki pen shakri ki wei pare ki play kai ka bodona ke ni ka benda ka long ba ji le ha pare ka ji le ka ba ka ji ko ka jing duai da ka ding ka don hang ni ka jing duai subject ka ba don hang ni ka long ka ta ka jing duai kata ka jing jubab ka jing duai da ka ding ka jing jubab ya ka jing duai ada ka ding kata ka dei ka subject ka badon ha ka bhinta nim ji I ka jing duai ka ban jubab da ka ding ha ka por ka jing mata ha ka ya ka jing mata dei ne am ni duai hre in experience ya kata ka balong ka bang yo I ka da ka ding in experience ya kata dei ne am Henry kai ka bang kwa ban ye thui pi da ka bor jong man sem jong play pin experience ya ding ka bakin jaman sem agani ka bor jong Elijah ha bo play jubab pe kum tu pin I me ka jubab ka jong play pi I me ba ka ding ka hap na baning pin I ya ka ta ka jong crow ka jong play haman ta ro play ulong ba crow ong bo play ulong ba crow play ulong ba crow du man ta Henry ke menta bari e makaya ga jong man sem ka ding jong man sem ka don haru ke ni ki smi ha ki bangai tho man sem Henry ha ni ka por ka don ka ta ka jing jubab play da ka ding ba ka e ka jing jubab play da ka ding pin pe hang ni ka don ka jile ha bari ki prophet jong play uniu Elijah bolong we ni ki prophet ki jong play udan sa tang umur we baru ong hang ni ong aku na madan sa tang ngamar we unoi thul ba jong twai ki noi thul ba jong ban ki dan do saus pa san thongot baru ha pani le kita hangno ye kot phithep pani le hangno ye kot pani le ya kani ka contest ya kani ka chile kalong ha u lom karmel u ye kot pani le u lom karmel u lom u ba shai paran kamha ki Israel ha ko por mo ha ko por juli mentaru ki shai paran kamha ki maran shnong bana turmasi bana le ki do ki jong sobha shai paran kamha shnong dei kamaran shnong ladi ki jiseng
kino ki kam ki bakam he ki she pelong hamaran re ka ni ko por la ong ba ki Israel ki sultanat ban pelong ho lom pale kot ho lom tau lom karmel but kini thora pa jo bal be kini thora pa but Elijah kini thora pa jo BLEI kila rengkat ki khon Israel rengkat ki wei pere ki pai ba kire lom lang ha ulum karmel but kini ke jistang kini ke yele ha ulum karmel kini ke tang inauguration jong ka prophetic movement kini encounter ke do tipika kam kum kata inauguration of the prophetic movement kata ke jing bri ya kata ka kame thurpa ha Israel bara ka perthi bhar ko wain but la ong ba kari ko jing ha ka tian joi kari ke jing khapriban kari ke jing kot kari ke jing le holom kan bal kari ke jing khapriban ya ka kame thurpa ka perthi haru ban taw BLEI rong sai ke noi thurpa ke jong BLEI haru ban ta hari ni sui haru ki si BLEI dong sai ke ni thur pa ke jong BLEI but la ong ba ha ke ni ko por ha ke ni jele Elijah la ong ki prophet ke jong ba to stang shwa ma phi ngan tas dang mga harian ka e ke baki ko kalong phi sha me ka kumno Elijah ong shwai ka ta aku saw dong but to khat ma phi kerteng BLEI puri na ko ak phulai kai ke be kot kalong ba namar ka ta tu ken ai ni artli ki masida ba tu ken jed wei masida be ki ba ken ottu kram ba ken bui wo halo di dien te ken bu be apo kata ga de ke jinya kot kalong ban shem artli ki masida ba ken jed wei ya ki prophet ki jong ba ki wei ya prophet Elijah but laong ba ottu krai gitu ki do masi ang ta boy ki halo ki diam but what boarding hapo so bu hajrong kum tu rensan what boarding hapo long kum masna kum tu thang pipis ang do what boarding hapo kata kare je kot but laong ru wali jaw ong ma phi phi khoda karte ngo BLEI jong phi ngaru man khoda karte ngo BLEI jonga kata kare ke je kot ba ki pai ba kira ki ong kata kalong go bedei ki pai ba ki badon ban sakhi kari ke jengele ki ong kata kalong go bedei kata tien kalong go bedei but Elijah ulong ki prophet ki jong ba ong to je shiwa ma phi but kira pen kira je kira bo ki dia kira ot itagi do shemna shaban bo dei na po but ki prophet ki noi thur pa jong ban kira kre but kira le pegar khot ka ba apun rew kira kre kira ot ka kerteng ban naru man step kira le ya ka kira pen kre kira ot kira abu hajong dia but la tho hang tu aga naru man step jen hadu stensi kira ya ong aba tu snowing hendrai ong shamdan ktiani lani uno wajubang but kila reason si saurang kata keduan kabala thau kila duai no dum step ki ong abal kabomot BLEI jongki to snowing kila duai kila pertah do kan no rekin yo snow sedia ya ki JUBAB ko jong BLEI kila duai kan no kim yo snow ktiani kim yo snow la ong ba kila si ru so to am oran si kila jong nang tu satu nama BLEI kila so rumar utau BLEI joki wo shu snap bai klem dari klem digi marki yakut ba BLEI JUBAB dakading so BLEI JUBAB dakading hindri omdan ding sedia hadu ba kila so rumar kila le kumnu ong Elijah ong kumnu iki ula kren iki ong ula kren thi ki ong da pertajam yo le si BLEI jong phi udang perkhat ne udang mi shabar ne udang thia ne udang thia kai ne udang le jingle tau BLEI ban Elijah ukren men thi kum tau ong to khat jam to perta jam yo BLEI jong phi udang thia ne udang le jingle perta jam mo kita ki noi thul pa ga jo ban kele perta jam
ha hadu kata hadu lai snow lagi kala jurub ha kata jeng pertanyaan ke jongki kala jam ha handrai syam la don dingi syam la don jubab syam la bat kila odrung ya ladi kila subitaru namar ba ublai jongki syam la jubab ru dan sai ni ngala ong ame phi ba ka pod men show blai bo jubab phi be kum tu ya ke jubab ko jong blai jubab mar khapat baru beriru nak beli kenduk markamat baru beli baru keren ru baru beli bat ha gani gapor kini ki noitul pa jo pan kila subitar pala kila ot ela diru kemudian kila ben sawe ela diru kila ot ela diru kila ben islam ela diru namar ba utau beli syam la ajuba banolo bat kila shimbi kitari bat ki wat som kila ben islam halo la di te habala shipala chiting siru hala pala shiting siru klem i JUBAB welija ula kala dei sa pali ke jong klem i JUBAB kata kala kot no ka jong ki welija ula kala dei ka saka benda ke jong ula ho pai ba paro ki brana ka ta por namar ha ka jaka ba sai khun sedan ki pai ba lai ta ka dau khoi pai ba ko pai ba to 1000 jonga utau pai ba paro ula 1000 jong bat ula shnai ka ta ka duwan ula bo ki diang ula shem ki diang kharar tli ki mau shem ban bo ita ki diang kharar tli ki mau ula shem kat kum ki jing khain ki jat ki khon jaka ha uba ki ten try kala wan kada ong Israel kana makal teng ga jongli ushem kharar tli ki mau ko mat khat ar jai khon Israel ushem kharar tli ki mau bat da ki ta ki mau Lagi mau usnai kita keduhan. Kini kita kharar tali ki mau kidan ka bon makan mau kini kharar tali ki mau ha kini ka por be kini ki lebi ki rai ki sindo ko jutang ko jutrai na ki kalat ka khot ki rai ki sindo ko jutang ko jutrai bala ong ba ki poy ko ba Jordan kini ki shimi ki kharar tali ki mau ki bo ha pre ko ba Jordan kawa kaya ta jong ba kini ki hingdo ki jong play ki brai sindo jutang ki la ban yai pe ka kaya ta jong kata ka bor ka jong play long ko baka de ka dureo ko basao kata ri ka bor jong play ba ri jar u shim ki ka atli ki mau ka kum ka jing khan ki chat ki khon Israel ba ta ki ta udah tei keduan udah bo ya gitu ki diang udah ot iki ya ka ya wei ni ki masih bat udah ongru ba udah ti khrai sodong ya keduan kat bom niam arbani sembang bat ongru ba la pendap umru ya kata ka khrai bat la ongru ba ada ki pipa ada ki kiu la the ya kata ka jing ayu ya kata ya ki do ya kata ki diang ki beran tala theru da ka suam la theru da ka haba the she long kum no la the anum me shu dai na ben me sharak hang tu kan sim ji e pha ba kan me ka tu ka diang ka bang la lum te u de rija u ongi ki breu le u ongi le kum ju sa chi sim ki le bian ki the saudong yu diang ba dia ko tu ka ba iki tu ki do ki beran hang tu ha keduan ba na dei ko por jan bi werija ula ong atwai u blei jo Abraham u jo Isaac ba jo Israel to pentek ba kini kasi ba melong u blei Israel ba manga u shakri jo me ba ngale kini ki paro da tian ga jo me kata gari ki jingal par ka jo Elija u ong atwai melong u blei jo Abraham u play jong Isaac u play jonga ngalo shakri jome but ngale ya kari de tian ka jome kari kata baruang shu snow nga try to snow nga ba u ni u pai ba u ne te ba mami u try ba u play but me la pen pai pat ya ka do ka jome pada gumta u do la depen try dinga ha pi pe ka lai pu pra ka de khot anu gumta ka ding ka ding na utrai kala ha ba kala bando ya kata ka jingai mu thang pare gi diam pare gi mau
bai ga de pai bala ke chin loi ka ba ka kharai kata ga di jubab ko jong play kalong ka basha khai hado ka ding kara hap na bane bar kala bam do ye ki tegi jing ai wo thang ye ki tegi diam ye ki tegi ki jing ai wo thang baro ki bala bo kata la smre ta ko shua re ka bo ki jong play la ong bang la bam do ye ki ta ki jing ai wo thang baro ya kata ka ding ya ta ka do op la bo ha jong kata ka ri ka bo ka jong play kata ka ri ki jing jubab ko jong play kata ka ri ka bo ko jong play ka ba haba duai de jingai haba shakri shi shayu play bu crow play bu dan bor play ki kamba ki pat ba Israel kira lengo ba ka ploi ki bakin skan ga jingai kyong playang ude play jingai bang shakri ude play bu shisha uplay jingai bang shakri ude play bu shisha namar ki aratian kalong bum taru mo habi jem ka jongi kum ki bangai ngaratian ka tang shakri uplay ngidang aratian ka jem ka jongi kedeng ngidang aratian ya ka kamba ka jong play ngaratian ya ki ai ka bakra ki jong play hendrai uplay ura jubab ka jing jubab ka jong play kalong ban pens kham ni ka jingai ikon Israel namar bale ka kran ka jing mane play thao ka jing mane play thao ka badon ni ka jem ka jongi naga ta ka da uplay upani ka ding jubab ta ka ding ban ai ka ta ka jing skam ka jingai ikon Israel kalong rukum jo yang ha bale phi mo kalong rukum jo yang ki khon khna jong ka balang kadang wada pring jo ki khon ini ki khna re misai duai ye ban duai nim ju duai haba khim step ju kan ma ban duai ban pen kan tang hela dia oblai dan apa dia ji pam ju duai dai dan ki ba duai dan em ki ba duai haba khim step ju duai ne em ban pen kan tang hela dia dan apa dia ji pam ju duai dan akhi lai da kala i ya da kaya bar ki kini ki pa ju kum ju hikai gi ban duai kita kare ke jingnong ji em ka jong ki bangai nim ju kan mau ban duai tang ada pang na sitam kan mau ban duai tang da wan ki jing kan mau ban duai ibo yo play shadiem bar ibo ke shakmat uplay ji ki kamba uplay uban aban jubab uplay bala aban jubab ige ju duai ke joi bala aban jubab dari wan shisha shau daga dorot paro uplay jui ulong ubala benjubab ula jubab ya Elijah ula job ikari thama bat kini ki balai thau kini ka thama bakini ki prayog juban uplay jubab ta ding bat yang ira kumto uplay unne haba uplay jubab ka berthaken snapchar pi ki paiba ki baran ko por haga to ko por ki snapchar bari khon Israel ka ploi ki bis khem ka jinge haba play jubab ni ka jing klein ka por ka jong play haba ulai ki kamba hagari ka por religion hadu bau slap ta ka khad ba sa huai anda haba ki khon ki jong play ki las ngotho na marula don ka kular ka batki ula anda haba ki khon ki jonga ki la phai pat ki danti ngan ai uslap nambar kadon ke jing to khong slap hagani ke re Israel hal to ko por wangan ai uslap dan ha ba ri i bagi khon Israel ke kila pashu blai ulija ula ong wa ahab we ulong sin sha haga to por ula ong to khi yang jat de ba me di namar don ke jing ko uslap ublai u ai slap kani ke jing duai jong ulija kadang ke jing to khong ko mot bom dan slap long kum no ki jing thong ki jing tap ki jami ki doro omla ban sei so ki doro omla ban di ki mar ik ban la thong mo ki jing phan ki jing thong ki jing tap ki bon ki doro la dom dan slap te Elijah ula dwai ban ule hadian ke jing phai pat ke jing ni khon Israel ula jubab ula ai slap ya gani ke ring kata gare ka kamba ka jong play ki bo play ule ya
Elijah but kum juru la bale ini kai ke beran kami ni kalong ba abangi duai da kador baro ni duai da kador baro akan mau ik tien ke job lai ke ba flap nya phai ba Matthias nyo ke nong Matthias nyo ke nong kan ke nyo Matthias nyo ke nong kan ke nyo ter Kabaong to pan to as IP to water position. The date on supply P. Babaro Bapan Priam, but Ubawad Ushan, but Ubated and Play, Lani Abri Wapana P, and Lani Abri Wapana P, and a cone to pin Panipu, when I da Udokha. Panipu, but I do Maho, Lani on Pani of a Dokhan, I do say. Kabakana Tam, Upazam people when I get in. Kiba baha kita kiba pan na kumnong ipan banyo eko jubab na ublay kuki khon hak but kiba ngai kijo ublay ka step ko benta kumnong ilay hajan jo try ban try kumnong ilay hajan jo try ban try nilay te em dakata ka jingkot jingmot ban ka jingai habani try jisu ikai ngai Lado khôn trong phi upan yakpu pin ai do mau kimi ki pang ki se le kom tai ni se le dam kom tai imei pa sa pi pan kpu ni ai phi do mau ha im ju ai pe de lado im ai im da ko kpu ro in ong ki wi kin ti le phi in mong ki sim le te mau ba in mong em kom ta su thu ne in mong kom ta cái tiền của chúng đây có ông cùng nó có ông vậy nấu rượu của ba rất khôn mà là bị ban ya kupu un ai đâu mau cái đấy cái chim bật cái crowd hàng này có một bà ni lên show play cái chim đuôi ni lên show play cái chim đuôi ini ban semua tu ya cái chim long khôn Kajanong khôn bat kata kajanong kapa. Ladang ila semua tu ya kani kajanong khôn kajanong kapa. Manga bat phi ide khôn kajong play. Ukpao juni ude ukpao bhapanai. Ukpao juni ude ukpao bhapanai. Mangi ngalong ki khôn. Pi semua tu bha hapanga bat phi bagi don ki khôn. Ni semua tu bha bagi khôn ki pan mo. Ni semua tu bha kajong pan kajong ki khôn. Bat kum juro haba ni Lait Ipan ismutu ya kini kajinglong kapan kajinglong khôn kaba kajinglong khôn trai kaba ngala banao mo kajinglong khôn trai lado khôn bomre khôn trai jong phi lado pan phi phi sukhia than kata hanre dari khôn ki jong phi ki pan na phi ki ong mei ngadon kam kata phimla ban ai bat phi le ban ai ki lagi pun dikilat baro phiwan ban ai ki nambar bi di khôn trai ki jong phi Ini kontrai ke jompi, kumjuru belai, ukwa yang kata kejinglong kontrai, ukwa yang kata kejinglong kontrai kejong ngah jompi kum kibangai, ukwa yang kata kejinglong kontrai kejong ini, ada ni long sisa ki kontrai kejong belai, hangat bau belai unjubab kejong dua kejong ini, kiran kejong dua mo, amla pan ong ba, manga kabiang hangni, kabiang Mangaru hawa kidan ki jubab ki bau belai ul jubab usik dua ki jonga baki tuan ru ki bau belai ba jubab ba ki kata ngaskan baranget ba don le chingai ba ublai ula ban le ke ba crown ublai ula ban le ke ba crown kata ngade ka jingrong khot trai ka jangi ha ki jadai ba ublai kum balong mangi ki mi ki pa ha ka ki berthai mo yenam suk ka man sin kum taruh bangi let show belai dah kata kejinglong khôn trai, kejing khôn ke dolon gilai, akabar joblai, ublai ukuloi ban jubab, ublai si jubab kejing dua kejing, ublai si jubab kejing dua kejing, kanu kejing kejing ke bau ublai umla ban jubab, kadai nama ba, ngimla ban phai shublai kejing dua, ngimla ban phai shublai, ha kejing dua Aku cakap ingin phai shublai kejing dua, I phai shiki
Nge thu pun mani ki breu thu khana pa mani ki breu kata barang thu ki breu kata garang sneu kata garang dry ki sneu kana dra ka sneu haga ini ka sari ka jogi baru play sham so bahas kya kata gari ka jinglong kata gari ka jinglong ka jo play lo kwa ini bangi one show in one ka donut paro ukwa I ka donut ka jogi baru kwa ro yani ukwa ro yani bangi longi ba khoi in long ba ki ba khoi kum ba udavet mo udavet apply lagi jangi pau apply lagi jangi pau but yo ya ka donut ka jo play ka ba utrai om melong kum ka donut ka janga melong ka donut ka janga kata ka thien ka jo play ka kwa ini ba habangi lek ya ka donut bahro idan ka man pen khoi lagi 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 kum no ni na ban yo eki bakra ka jo play are ki donut ka jo ki mam tu play which em ka ji kam nang ko play ki jende ki jo paru play naga ta ka down idam la bri ki jo ba ko jo play kum ba play ura kular how David ura kular David pin pek na ka sam ka balai pusis pa lai po long ka di khot ka balai sam chis pa lai po long khot ka balai la da mi ko try bem da khmi thu ki jile ba man a try ai bala ban yem u play jami we thu ki jile ba man ki jami u David u ang la da mi ko try bem da khmi ki jile ba man atwai ai bala ban yang henry man ni madon ga jingma khnang ba ban yo shekti yang yeme uplay udon ga jingma uplay udon ga jingma ulama pi David baru David shu ang nga khamilan ti utrai ka mesim junga ka khamilan ti bar ha ktian jamu nga karmen ka mesim ga junga ka khamilan ti utrai ka khamilan ti utrai bar ka karmen ha utrai ne ba ulong ga jisnai ga junga kata ga dei ga bau David ubani hamni bau play jami ulang play ubala ban JUBAB uplay uba yo irot ya ki ya ka jim ga jai ha ka barri ba ka bapau ba utet lo ki jim mot ki jim berkhat ka jai ko lu ki dai ka jam play lari ngala ka la ko mot shisha kata ka ba ni la ban ong go ki tena bai kata ka genuine repentance ka jim ka la ko mot ka ba to ka donut ka ba baro mo ka ei ba pipen susi mai ba jo phi hagani ka prathai mo pen susi alo yero khamtam ka ba pen susi o balai yo man se mo khot jo balai kani ka ba play ba ya ka donut ka ba klashisha no ka donut but hangta ka JUBAB ka jo play kan one but hangta ka JUBAB ka jo play kan one ata gari ka tien ka jo play ka ba play ko ai ni hagani ka step ka minda ada na breng jo ikna ki bom chu duai ma phi pinikai ma phi pinong gri kai mei ba jong phi ki men ki para ki jong phi pinong gri kai na ma hi kai phi ba phi duai om dei tang tu ka jing duai ke ba ka jing duai sha ka jing duai ja mo nei jing duai thia kadan ka binta ka ba kong sang ka ba ni la ban ne chu duai ka ta ka jing duai ka ba kerpang mo shimek phila ban duai haba phidon marwe phila ban duai ngi ju hikai ki khon ki jonga ban le ekari ka banta bat ki ju i ekari ka banta ka ba ni ki mi pang shai le ba ki ru ki board ngi ju hikai ki bekin duai ka ba marwe ki duai ki ka ba ki angnot ki duai da ka donut paro ba du play un se JUBAB ki duai phiduna ga ji start ki jung play ka jong phi duai o le phila ban khrek kon dei kidon ke pana breng jo ki ba aduna kali ki jing start mo ki brana ki start khrek kon lo rum pai khrek kon lo rum la ngaji kai ki ni ong duai u play u bala ban ai ki jing start ko ba ai just start Solomon balai ku la ban ai phi ula ban ai phi ara phila ban lai ki jing le ki bas liu mo ki kan tien ki jing ki long ki bas liu ka tien ki ba mi election tur ki jing long bas liu dan ki khna ki batim siu dei ne an duai u play mo tu di setan wa pentim CP wa ban ya lami pi saka nanti baban duai boleh duai nga duai hame melai bore na pelaj yang ada ke di jamden ke basliu kata kadai ke bau play wa ya pi ki khol khila phimna ban lai mo lagi jamden ke basliu ngai pi su thu bagi jamden ke basliu ke jeng
shok aja dat, aja tem aja dia, aja bisni, aja isi bereu, aja shon, kadang hangi kum gi bangai, kadang hangi kum gi khon juga bangai. Dua ho play, baru play ula, balik ke bakrau, ula ban jubab, ye gi dua gi jampi, ula ban jubab ye gi dua gi jampi, kum gi bangai, habangi lait hajan jo tuai do kadang paro, kita gari ketian kerja play. Kapor kaya ni play do ban kerku, laga benda kali ketian kerja play, laga benda keberam kerja play.